Working President Jongkakun Nyotrep National Awakening Movement State Youth Wing usamla J Pingrop uloong bahadian bekaseng kalale ikijingwat banyak hakabede bagi kam home guard hakaba kilamat ikijing kamtam hakabede bekijing sa teng ketulop jengki kumasan benai nakaliang nongelam ka knam State Youth Wing habai kren bagi nong thok khobor haka arpun terik nai wing ula pentip bakum kaseng kaladap banyak kendu USP traffic ke East Khasi Hills badru yu commandant ubadai ikipulit home guard nakabenta banyak keren halor kijing kiba kini kena samla kilamat. Nakaliang kaknam kalapan pau bakalayo ikijing pensyai badru kijing kular nakihe badai pej basyen kipulit kinsayo no hi ya ketulop jengki. Haba persyang ban keli halor kijing siu nakabenta ki volunteer home guard nakaliang kihe badai pej kilapentip bahaswa ban aikam yaki nakaliang ketenat kaladep ban mang ya kepisah bad hadin belakut kesamai terikam jengki kabane kumba prabanai nakaliang ketenat home guard kala persyang biang ban penjelan biang da kebapan ya kijing mang pisah na kesorkar. Usamla J Pingrop uloong baha kapor balakot ikipulit home guard banong kinong yarap ikatanat pulit penyat kali jong kanong ba lapit na dong syadong ya kikot kisla jong ki. Henrei hakapor bakimi syakmat ban treipat ya kakam ki klem yo watang kashithi ban sedang trei ne ka joining letter bat kalong kajing trei ka basyune tang hasun klem kijing penskem ne kat kum kirukam ki babiang kam don ru kajing shinganya ki hakakam ka bakitrei. Menta pada long ka pon ba ar pada kalong ba kumni kan ba habakini ki hungan ki wan ban recruit iladi ha te po moding diam nam ta ka basic training jongki te ki wan lingba ki adhar lingba ki pan card lingba ki epic ka bamut ban pen sisai ki ya ka identity jongki ban identify ki te ka jimut jongi ban ong kalong ba haba ki le chtai de ko kisla ki babiang tikiyo bandung hang tu and kiyo ban train hang tu kita basic training joki te jingkli jungi kalong ba haba ki wan pede saka government nomor baga traffic branch karun kam ba iki teki aka jingwan junki pede nang te sene nang te na po hongkat sene pede ki wan ba kum tu hasun ba klem kot kamsla kabamut ba klem kot kamsla kalong ba lasu kalong baik kata kum tri jongki ke bawan baik kum tu baik lada ki suman lada ki subyang menteri ki la biang menteri lada kim subyang buat ki la bersak baik anytime lu kata kemut pun ibaik ba kamdon ke job security jongki lada ka temporary lada ka permanent lu te ke jingpa jungi na kalang jong sengknam ban pen bahaya kini ke recruitment process lada ka temporary lada ka contractual lu ai ki da ka official appointment order ai ki da ka official appointment order kenang ba kini kin sutu pementa kani ke selem botulop wada makiru ki bubun baja nomor beli ke selem botulop te ki pen artatini kiru bakani ka deina kam di kam junga nomor kam kot kam sate te ki bun baja ru ki montre show te la dan pada daka city bakin jo ban tre kat kum kata ka appointment order jongki bakin tre la daka dei kata kum bengong mangamentan la dei ka temporary la na ka dei ka permanent ru la na ki dei ki contractual ru ai ba iki kat kum kita ki jindul kam jong kata ka kot kesla kenang ba kin so try ka kam bat kenang bakin sutu ba peleng ngayok tulop nomor bakani kala kedusai kan kala kedusai bakani ka appointment order jengki ka don kemut baki sus kam kenya tak tulop la ka slem kanaro tang ringim pen seluruh pada yang government pun ong ngim ndai ong pen seluruh nginum la airu ban pedang pada bala government kan perslem ka tulop nomor ba unu brio ada ngini keren ka right to fundamental dai mla tu ban bias kat pun gilo jong ka right to fundamental piki hab unu beri hab utrai hab benyo ai bainong botrai si banai ru hab benyo ai bainong tikini botrai si tuyu ru hab benyo bainong tikini li san banai kimyo tulop te kemut ba ini perkat ik bahatam benek nam tajuki kamtam ya kata ka recruitment process jengki lada pemengong mentan lada ki yo da kata ka temporary official letter ru nam ta kam juki ken singan gen nomor boleh ngon pi hapo state kamtam hapo selong kidon minimum numbers of UB constable kiba serve yoga traffic branch yoga traffic junction hani posted ngan ong ipila dangin net sheki outskirt lene sheki ni kapsor pindum lap traffic light naki humgat marwai ruyen banda duty kata ka jingi ijongi pajba ma bat borok ki pajba ki ba gidon ki jeka ki ba umdan traffic tamba humgat udon utri la ka jong kam ukawe la ka jong kti ban penya ki kali takatu ka peniba duna ki traffic amni po selong bat la don kam bet yakini ki traffic
ye kini ki home guard personal ba kin wan daga proper system hang ni khanang ba kin la ban yarap ye kini ki traffic ye kini ki traffic nya branch department state wing jong khanam state wing hadin bingina ale muak labun sin hakabedei bat kini ki kam jong ki home guard te kumbangi i kajing jong ki mo ka ba ngiyo so ba ya kani ka salary jong ki long ka sa pending kumbasan banai keter kumtai kumbangi so mangi te san banai nomor boling oi kata kalumba ngiwan ni kendu swaning kong bat i SP traffic te ngila ai discuss bat kiru te nang ta ngila wani kendu bat i komandan jong ki home guard ru bat itu ngila de discuss te ngila yo ai jing sai mo te kat kong jing ong jong ki ba kin sayot sen no hi kani salary te ngila kli ki ngi ong ba hakapor ba ka government ka shimi kini ki volunteers home guard ban yarap duty ye kini ki UB constable kini ki traffic branch o kini ki traffic boleh duty hane tingi ong ba phi sanction chwa ya ka pisana pisa shim yakina phi shim chwa pisa sanction ya ka pisa tene kalian ki ong hi ki ong bangi sanction chwa te tar hadu ndala jengkut kum tu gatom ki kum handeu ne kat badai handeu ne nyu ka banai puta te ki ong bangi sanction biang ni par sanction biang te tang muslong ba kaslim ka file ban kaslim ban tulun ka file te ngi simul pun ong kalian jongi ba haba ki trei ya ka duty jongki haba ki le ka kam jongki kum ka duty ke bala bu la berset ki bakin trei te ngamut pun ong ba ya ka salary te ni request ya government ba kanun perslam ai bakin akapor baki one tree da kajing kemen da kajing put samke nomor boleh ba pi lada ka saput ketulop da kimyo ketulop ka kapan thakli iki nomor ki babon ki bodang family ki babon ki basawai ki babon ki bala kersan bin na ying na ki perlok tang bakin la ban ban survive ya kata ka daily life joki te kani kajing set tulop ni kwa ba government kan perkhat ba hakabedi ba kani khanang ba ki iki long biya ya dinti da kata ka di poin meningkam ngim ong ba kata ka jing Islam le si naga home guard department kimkit kya dan naga traffic police department kimkit kya andai ngemut pun ong balong ba ki kam ki ba hab ban penbait dan ne ban hab banum dan ke jing thut yakini ki workers kini ki volunteers home guard ki ba tri hang ni takamut ba ngin nyele ke ba hatam kini mta ki khanang ba ki ru kin la ban ti ka bang arah ni ka poin kalong kumne